Ka East Khasi Hills District jong ka jylla Meghalaya ka don ki nongrep kiba trei buit bad bor ban pynmih ïa ka bam na ka bynta ka ri. Haduh 70 na ka 100 ki nongshong shnong ka district ki im na ka rep ka riang, bad ki mar ba kham pynmih ki long u phan, u motor, u kajon, ki jait rymbai, u kba, u sohñiutra bad kumta ter ter. Ha kiba bun ki longïing jong ki nongrep hapoh ka district, la shem ba ïa ka kam rep la leh lang da baroh ki dkhot ka ïing. Nalor ka jingpynbiang ïa ki khun ki kti ha ki ïing, ki nongrep kynthei ki ïashim bynta ruh ha kiba bun ki kam kiba ïadei bad ka rep ka riang. Naduh kaba pynlut por haba ïoh ïa ki jingtip na ki training, bad kumjuh ruh ha ki kam ha ka jaka rep, naduh kaba pynhap symbai, ka thaw ñiut, ka jingai khyndew, ka jingkheiñ ïa ki soh, bad kumjuh ruh ha kaba pynïaid ïew ïa ki mar kiba la pynmih na ki lyngkha ki jong ki. Ha ka jingkren bad ki khyndiat lut ki nongrep kynthei, la shem ba ha ka jingbym don ki tiar rep kiba la shna kyrpang na ka bynta ki kynthei, ki ju thait bad jrem ka met ha ka por ba ki wan phai sha ïing na ki lum. Ki la ong ruh ba bun na ki por ki ju mong ki kti naba dung ki shah bad ba shah kynthah ha ki khñiang. Halor kine ki jingeh, ki skulbah jong ka ri ki la pynmih ïa ki tiar kiban ïarap ïa ki longkmie ha ka por ba ki thaw ïa ki ñiut bad kiwei de ki kam. Bad ha kane ka por ngin pyni ïa phi saw tylli ki tiar kiba ïarap ïa ki nongrep kynthei. Kine ki tiar ki long kiba sting, khnang ban suk ban pyndonkam bad ha kajuh ka por ki pynduna ïa ka jingpynlut ïa ka bor met bad ïarap ruh ban pynduna ïa ka jingpang u budlum. Kine ki tiar ki long ka wheel hoe weeder. Kane ka wheel hoe weeder ka dei ka tiar ban ïarap ban thaw bad rat ïa ki ñiut da kaba tan bad ñiad ïa ka. Ka don artylli ki shaka khmat bad kawei ka blade ba long ha ka dur jong ka khoh ban weng ïa ki ñiut kiba don ha ki jaka rep jong ngi. Ka grubber weeder. Kane ka dei sa kawei ka tiar ban ïarap ban weng ïa ki ñiut kiba don ha ki jingthung ba thung ha ki lain. Ka don ïa u handle uba jrong, lai tylli ki prong bad ki bynta ba nep ban khur ïa ki ñiut. Ka improved sickle lane ka rashi ba la kham pynbha. La shna pynbha ïa kane ka rashi namar la sngewthuh ba ki kynthei ki pyndonkam ïa ka ha kaba ka ot ïa u jingthung bad kumjuh ban ot ïa ki ñiut ki ñier ba don hajan ka khyndew. Ka don ïa u jingsop bad ka shna khnang da kaba sting bad ba nep khnang ban pynsuk ïa ki nongrep kynthei. Pedal paddy thresher. Kane ka thresher ka dei ban ïarap ïa ki longkmie ban shoh ïa u kba hadien ba dep ot ïa u. Lah ban pyndonkam da arngut ha kaba iwei i ïuh ïa u pedal bad iwei pat i ai ïa u kba ban shoh ïa u. Kine ki long tang khyndiat na pdeng ki tiar ba la shna khnang na ka bynta ki nongrep kynthei. Bad ngi ngeit skhem ba kine ki lah ban ïarap ïa ki nongrep ban kham pynbha shuh ïa ka rep ka riang ha ka ri ka jong ngi hi baroh kawei.